kabalatip kerteng kum kakong Jenny Suklan kabanas nong Khyllung East Chanty Hills District minha kamiat jong ka arpo kandai terik ubanay yayong hajar penriu kalale ya ka wei kakam kababhatam ha ka imlang ka saalang ha ka ba kala pelat em ni iwei khyllung ibrang syukha bala bret patharno daka kmie ka bakha ya ini khyllung kakong Jenny kala lap na ka wei ka jaka haru surak ha ka than pleng East Chanty Hills District ha ka por khandai shiteng min kakong Jenny Suklan kala ya thu shu shu bahagate kamiat jong ka arpo kandai terik uyayong anda kala dap khang ya ka dukan jong ka na pleng ha ka por baka dangmut banlit phai no shalayeng lambat ka khun lambat wei ubahayeng kilayo sngo ya ka suryam khlung bat kumta ubanya ya ka kali ula pensange ya ka kali bat kakong Jenny mar kala let shaka jaka bawan ka sur bayam khlung bat dai hangta kala lap ya ikhlung bala shu e no lengkhun ha ka wei ka jaka haru surok ha pleng kumta himarmar kala shim bat ra no ye i shalayeng kala sumar bha bat pensaat ai bam ye i khlung bat kala pen phong pen kobru de ki jan khlung ki basat dei hinden kasngi jong ka lai photrek uyayong ka kong Jenny Suklan kala let pentep shaki pulit jong ka pleng police outpost ba kala yo ye ini khlung haru surak marmar hi nakalyang ki bor pulit kila shim khia bat it ya kakam shaka women police station clearian shu ru nakalyang ki bor pulit kila it marmar shakatanat child welfare East Chanty Hills District bat menta ya ini khlung idan hapo ka jing sumar ne jingpet jong ki doctor ki nurse hasu tanga CHC nakalyang katanat pulit jong ka women police station clearian kala register daga e jahar halor ka ne ka kam bat ka jing toket bat jingwat banya kadang ya shakhamat banlap ya ka kmie ka bret ye ite ikhlung ha pleng nakalyang ki pulit kile thoru ba ite ikhlung ide ibrang shukha kum batang shisngi bat menta idan hakamet bakat bakhya bat pen pawru ka jing snokman banlap ye ini ikhlung ba idang em bat ishat ikhlain menta nga ada ka kong jenis klan mga balap ye khyllung ha thather ngalap i por khandai siteng kumta i ngalap i lengkhoi klem jan tenga nda ngalap ngara seying nga bat i khun bat i persaturin jonga te nda po heying nga nga slep yang bat nga do i sepet no ba keluj ba tik kesnam nga kedok sepet dau telai nang ta pade nga pensum pensaj bat nga pensit i khyllung nga tap jang nga tap net nga ai dut ai bam dengan nga thi ai khyllung te jing kerpat nga ke longkmie balap ye ni khyllung bom dei su ni kilongkmie bat khun samla ban le ikene kam kalong ka pap ka sang ni mo pada ni la te in de su ban le kumni bleru umap su re nalor kataru kadaj bin riu jong ni ki khon kan the le ni ki taj kan the kalong ka jingda buram ni nya te ngam kwa su ban lap ko ka ni ka jintia ka jing in ngam kwa su ban yo ngeu le ni ban yo i ni ki taj tam naliang tanga tangkatahi Facebook